Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Hapadeng ke Jingeki ke Yai Peteng jang ki Samla bla Khot Penlong de Cockroach Janata Party CJP Hajantar Mantar New Delhi u Chief Justice kari India u Surya Khan haka arpu artrek unaitung aja arpen rio u la Kyntait ke Jingmudui halor ke Jing Shah bom bat tiet Lathi ke Samla ha ki Pule ke Ñiangkalaw hadian ba wei unong inside an u la IT ke petition sha ke Supreme Court da ka bakar pat ke yeng bishar bakan tuklar halor ke Jingle jang ki Pule per Shah ikinong yeki Hajantar Mantar Henry ke Supreme Court ke la Kyntait ban pedang ya ke ni habaya side unong side an uloong ba ke jinge ki ke dei halor ki mat ki bakong san na ka bantai ki Samla Pule ba ula per syang ban pen iru iki video ki ba pen i ke jing Shah tiet bat Shah bom Lathi ki nong ki ha ki Pule Henry Chief Justice Surya Khan ula Kyntait ban pet ki te ki video da ka baong ba don por ban pet ki video bat ba dei ban pen lut ya ka por jang ke yeng bishar ba jong uru kumjo Kumban shipen ken ma baka Cockroach Janata Party kelas dangkum ke jingkren ken no da Chief Justice kari India Surya Khan ha ke jing sngap bishar ka baula Khot iki Samla klem kam kum ki Ñiangkalaw bat ki bam Kinsan ke seng kala yo jingkershan pat ba bat kala kring bon ki Samla bat ka mat perta jong ke seng kalong ke jingye khun san perthe jong ki Samla da ki Samla na ka banta ki Samla Kumbalong ke CJP na do ka arpotrek unaitung arja arpen rio haringkat ki Samla nongkershan kila persyang banyak cha parlimen bandawa ba udhar mendra pradhan unhiar na syuki menteri ke tanat Pule namar ke jinglait tu ki jingkeli exam neat bat kiwe ki mat Henry ka barang yat pat ba lawan ki Pulet ki ba persyang pakhang bat ke ni kelawan ra ke jingye ken at ha ka ba ki Samla Pule kila Shah tiet Lathi bat Shah kawang tear gas bat lam Shah ke jingmen sawi ki ba buon ngot ki nong ye ki kumjo ye ki Pulet Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka Shah plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya